Kinong ngelam ke NPP uba HM Shangpliang habagran shkilat pathai ku government dagasni khalai tre gucemang arhaja arpsan halor ke jengkan tat katukan ki political party banchong jingalang hakol party committee habedei batkelinti rel uba HM Shangpliang ulong baka sarkar kalathung ya all party committee banyather banyatai halor ke jingmanra ya kelinti rel hapok jela ula penpau bana kadyang ke NPP ka kentu ya kinong mi khama jongka political party bapher banya phliu jingmut biang sa shisien banya barkhat na ka benta ka bha ka miat ka yo ka kon ka kamai ka ji bat ki jingman toy na ka jingwan ka linti rel kani ka dei ka senjam badan kam yangi kum bangi long kinong yalam jong upat ba bat ngi dei ban sngau tho bha ya ka jingman toy jong ka linti rel kum ka nuksa ka jela Mizoram kisngau tho ya ka jingdan kam jong ka linti rel bat ka Mizoram kala priang ya ka linti rel bat le si la shai kan long satang ka jela Meghalaya ka bampadon ya ka railway ha ka north east KNPP ka kentu ya baro ki political party banya merging mod lang banya penbed ya kani ka kam halor ka linti rel aku menungkong nusung ban om kumni ba nakaliang ke parti jungi naka NPP ngila yo ba ke sarkar ke punya da kontrak sama kalathung ya ka all party committee ban ya kren ban ya thir halor ke jingwan ra ya ka railway ha ka jela jungi la ai ya ka notice Shaki political party baro la pentip Shaki badlah bo ya tarik ndre nimshum yo ya respond ka batikna na ki katokat ni ki political parties niyo ha ki la pathai khobor ba na khaliang kini ki party ki ong ba ki num kwa ban yashim benta ha kani ka all party committee ya ka daw ba ki don la ka jong ka daw ka ba ki la ya pun sutho ndai na kaliang jungi na ka party NPP ni ong kumne ba lese kani ka de ka we ka la na kaliang ka sarkar pa kalau ailat biang sachisin yang baro ki policy makers yang baro ki nong yalam pai ba bat ki nong mi khma jong ki political party bopher bangin ya phliu jingmut biang sachisin ban perkhat ya ka bha ka miat ya ka yo ka kot ya ka kamai ka ji jongi bat jongi babon ki ban ya don benta bat ban yo ya kata kejingera da ka bawan ra ya kani kare dulu nismo ba kani gede kasinjam ka ba don kam na kalian ka parti jongi bangi baro kumbangi long kinong helang jong pai ba ngide ban smok thu ba ya ka jingmen toy jong ka railway lada ka jila kum ka Mizoram kala ban smok thu ya ka jingdon kam jong ka railway anta ka Mizoram kala pediang ya ka railways bat ya ka jingshna jong ka railway ha pomi zalong kala ya shai rese la shai kan long stang ka Meghalaya ka jila ha po ka north east banum don ya ka railways ni kentu ya ki political party baro banya mirjimut lang banya wan lang bangin ya penbei ya kani ka kam rese kadai ka platform yang baro kum ki political parties bangin sutu khamshai
nak liang ke sorkar ya ke iga daw bangi ngi kwa ke railway bat le se ngi la bangin bu ya kinung inong ki kendon kaba ngi sodon kam kala bandai ka kendon ba kumno ngi ya check ya ka jingwan tur kibril ya ka influx le se ngi la bon bu iki kendon ba hakano gadur ba kini ki railway on pendon kam ka jela jungi pa kum ta ter lese kabangi so thu kalong ba kadon ka jing ting lese ba yo da ka bawon ra kani ka railway on don ki bril ba nabar kinwan ban jelai kani ka jela jungi hoi ngiru nakaliang MPP ni so khia kani ka kam ni so kya ni rong im kwa ya ka influx lada ni ong bang im kwa ka influx kamut ni rong ikwa ban ya merjing mut lang ba ki political party baro ba kumno ngin le ka ni ka railway ni don kam menre ka influx ngim don kam de habang iong gumta kamut ni de ban ya don kata ka system te mano ban stay ya kata ka system Madawan ay jingmut ya katak system. Day mangi ki policy makers, day mangi ki nomi khamat. Jong ki political party ba phel ban ay jingmut lem ya ka sarkar. Bahakanu ka dur mangi ngin sandur ya kani kakam. Kenang ba? Ngin yo ru ya ka jingmut tay. Bat ngin ya da de ya ka jai pendri. Kata ka day ka jing tumu jong ka party NPP.